Federation of Khasi Jantia and Garo People Southwest Khasi Hills District mentakasngi ka Sautarik uno pra arja arpaulai kalapan pau ka jing ai khuble ka joint inspection halor ka surak nadu shiliang jingking borbasing hadu kalat alik wareng balalam khmat do ba Preston Tensong usembut menteri rangba bat kum menteri badaipet jakatanat surak ka jala Meghalaya habakran syakilat pathai khobor ha ka press conference ka balapan long mentakasngi hapo ka office rekam jong kaseng uba DK nonglat Presiden ke FKJGP Southwest Khasi Hills District ulapan pau ka jing khuble bakarpang ya uba Preston Tensong ubala shim khya banjurep ya ka surok na shiliang jingking borbasing hadu kalat alik wareng kabala pentre da ka NHI DCL om kadur jong katulen henry da ka intermediate lane bat kanigam shimla long kat kum ka jingmang namar kata ala da kanige jingjurep kam urlong kumba uba Preston Tensong ulakran hakilat pathai khobor nakal yang kasengru kanom shong klikti henry kan sabut dian barwat banle da ka PIL ru warga nagli yang jundisi wa korengi bangin pechwa dir bang kata ke joint inspection kamangile ila bagilat pathai khobor bodi teaching minister bodi minister in charge juga tanah di ulahiar ban peje ban banjingo itu surok ka ba nagli yang jungi kaseng la shim issue ya ke jengerit ban pentre itu surok wa 1 kilometer tam nadu na jingking borbasing hadu lat ali koreng Tilu yo ile jong hikmat bahwa sakhi man wa air kajing termenal bagi lat pathai khobor ban yo I bagatu ga surok lap la jong hikmat baka kalong shisha ka ba habo pe la treitang da ka intermediate ban haga ne gapon na kalian jong I kum gaseng ni subat ai khuble yo minister in charge jong ka tanah di bo Preston Tensong ubala kular ban le nak menta ka tuga surok ka ban kalian jongi ngi angno ban ha tuga singi so ban ai khuble yo lokal MA jongga Ranikor constituency UDC jongga distrik ka jongi ha ka balia don lang ki nak kalian jong CE jongga tanap di ban ki he jongga NHI DCL iba kila yo ini jong khmat na kalian jong ka joint inspection hatu for te na kalian na seng isoban ai khuble shibun na kumanta jong minister haglo shim khia ya ka issue kam kimat jura ka ba kalian na seng la shim bat na kalian na seng inom shon click tiro hagaba ya dei ba kan issue ni dia budin na ni syakmat hadu bagane ka surok kanda urlong ban ngida kermen scam ban kalian jong deputy chief minister unom kanom long tang ban sukren ki lat pathai khobor han re ngida yo iru ki kam ni kermen ban kalian jong seng nom shong thai han re ngini ai budin hadu bagane urlong kene ga kam te kumbangi yo jing tip lang ba katrat yudi ban kalian jong ka sorkar nadu sunam ka kendai spa nyu pulai kila depsiu ya kalan compensation habia di kene jaka kaba long sispa pun ndri puput sadirong basa puput sapo tingi kermen ba kanong long gajing ban pentre ni surok nama ka jaka la de don lupa